Baga kerjang upa baru kun baru men sembakui. Amen. Kajinya ye jong try jong yu Jesu Christ, bat kajinya ye jong ublay. Lem kajinya selok jong men sembakui. Kindon rengkat bat pi baro. Rengkat bat piru. Tinggal poi sya kasnyu try. Kabalai puwi ha kapor lait ya. Ini kesini kabalang kakot kaweri nga bat pi bingin duai kamtam na kabenta gitu kibriu kibadon hapo patok. Kibriu kibaklem yo amat ya kajing iek. Namar na kapor sya kapor kisya torture hapo patok. Ngampat sa tang ba ngitip ba hapo patok kat no kibriu ki koidi ki sya torture kisya penshitom na kapor sya kapor. Tingi duai na kabenta jungki. Hagane ka mas bakut ngi duai kerpang na kabenta ki nong le bha jungi kamtam ya laingut ki nurse pikir mau bahag tu kapor ba bun bajur bahag ka corona hane youth center ngi sumari si bun ba ki nong pang corona kamtam ki kentei te hane ngi don laingut baro laingut ki don hangne I aiban I baphin bat I lakmen namar kit sedang ya ka final exam jungki tingi duai kerpang Hagan kamas na kabenta jungki kadbangis ngongu ya kajing yarap jungki ya kajing tray tom jungki rengkat ber youth center ban aijin sumari gitu ki bapang corona hangne ngisungu ya ki bat ngiyaro ya kajing ploy mensim jungki ki klem ong m habanga kerpat ya ki ban wan ban yarap yanga yangi hangne youth center dilamba kajing doai jonga bat jungpi ingai scam bau blay unum ong m ban ai yang mensim bakut haki kenang bakila ban le bai ki exam jungki tingit ruai kene ka masker pang na ka benta kini ki laingut ki nurse jungi ki bantho ai ka final exam jungki mau mensim bakut undon rengkat bat ki kin la ba bantho kin poi shakmat badru anda kila pas ki exam jungki bakin yo ya ka jingkar khu bakin yo ya ka kam ka jam badru omtang ya kam ka jam henry bakin yo ya ka jing kemen ha ka jing em jungki ko men ko para tungin ya kubur bangilong kinong pop kenang mangilong ki bela krek ban le niam ki jing maya bakuin ngapla how blay bedon bor baro pada pi komen ko para bangala le pop shibun da ki jing perkhat da ki tin da ki kam pada ki jing le klet da ki jing le palat jonga da ki jing le palat jonga da ki jing le palat bakrau jonga namar kata kerpad ya kamaria bakuit kabayai sa ka thai suti yeki ngel badi kiru kuit Badia pi gomen ko para banduai na kabenta junga how try ublay jungi ublay badon bor baroni snayingi badan dalam mam yiki pop jungi un yalam yingi sya gajin iem bam jukut amen Restore
ngin ya duai di sen ngin duai na ka bentai ba pen i ai ban bat i lakmen makin la ban le bai ke exam jungki ngi duai ro na ka bentai bis im yong kam tam na ka bentai jung i yalam bat i saima bat ki kun jung i baro ngi duai na ka benta ka jintmu jung i Regina Marbaniang ka jintmu jung i Bamika Nongrang kok pa bat ko blay jung i tang ma me marway mela ban hikay ki bangay ya karukom ka babit ban syakri ya me ay bangin im ya ka jingay ka bangi pla bangin syanya ha ka jingim bam jukur ngi panya ka ne doktor jung i Jesu Kristu kon jong me ubay imar basin syarang kat ban me baluman sim bakuy uwe ublay junom la junom amen. Kacing pulih banikong, kacing pulih na kitab Deuteronomy. Moses ulakran hikpat ba kong, to syapting ya utray ublay jongpi. Mapi bat ukun jongpi, bat ukun ksiu jongpi, da kabarakhe barok shilanter kacing im. Jongpi ya ki an bat ki hukum jong u, ki bang ngalap tha ya pi, bapinduk Islam. To ngap namar kata ko Israel bat to pikir bah ban le yaki. Kumta pensaman baha bat pensaroy sapar shikat day kumba utray ublay jong kikpa temen jong pi ulak ular pi hakata kari kapatut dakadut bat kangap to shashkor ko Israel utray ublay jongi ulong tang mau utray bat pin iet ya utray ublay jong pi da kadon lut jong pi baro da kamsim jong pi baro bat da kabor jong pi baro bat ya kini ki tien bang aptha ya pi manta kasngi tori kendang ha kadut jong pi ka tien jong utrai is mo ya today and ruai tang shidikhat putra jingklan jonga siang baca kari unong perenjonga siang baskan unong ublay jonga pasti takut jonga unong yada jonga badai yaro utrai bas pembaba abagakut yau uwan telayanga ngai yami utrai jingklan jonga mau siang baca kari unong perenjonga. Kacing pulih baar, kacing pulih na kasithi syaki Hebrew. Ko para kilendo jong kacutang barim kiladon bunmut namar lakhang lat yaki da kacing yam bande syahaka hakakam. Hendrei ukris ulabat syayala kacing long lendo namar we syaj junam namar kata ula barabor ban penim yakitu kibalek sejan ublay lengba chung u namaru im junam ban yasai nak benta chungki kalong kabadai bangin don ulendo ramba ubakum uta ubakhui ubalului ubombit dengan uban pen kerpang na kinong pop ya ubala kentiu halor kibneng mau don kam kum kiwai pat kelendo ramba ban terwa jingkinya namar kasngin kong na kabenta ki bapop chung uhi ban ang tapat na kabenta ki chung upai ba ya kani ulale tang sisin le
haba ula terwa ya ladi. Da kacing sisa ka an kathung ya kibriu kum kilendo ramba rengkat bat kacing telot congki. Henry kaktin cong kacing smai kalawan kam hadin ban ya ka an kathung rendo ya ukun ya balapan janai sijunam kaktin cong utrai. Ngis mogu yau blay. Jar bangai yanga un kongu ya kaktin chunga u ong utrai bad ukpa chunga un ie je u bangin songne ha u haleluya. Utrai undon rengkat bat pi. Kajing penbenana ke gospel bakut ket kum u Markus. Kaburom hami ko try. Wei na kistat ain ulawan syau Jisu badula keli u. Kai ka hukum ka banengkong na baro. U Jisu la jubab. Ka banengkong gadai kene. Tosha skor ko Israel utrai ublay jongi ulong tang ma utrai. Bat pidei ban ya utrai ublay jong pi da ka donot jong pi baro. Da ka mensim jong pi baro. Da ka jingmot jong pi baro. Bat da ka bor jong pi baro. Ka baar gadai kene. Pidei ban ya lau para marjan kum yaladehi. Omdon kano ka weipat ka hukum ka bakam kraw ban yakine. Utau start ain ula ong hu. Kadai sisya konong hikai. Melak kren ya kaba sisya. Badon uwe ublay. Bad om don uwe pat light na u. Bad ban id ya u da ka don nut baro. Da ka jing mud baro. Bad da ka bor baro. Bad ban id ya lau para marjan kum ya ledehi. Ka kam kraw ban ya baro ki jin knya tang bad ki jing knya. Bad habau Jisu ulayu i. Baula ai ke jubab ke bastad ula ong hu. Pim jengai naga himau blay. Hadin kata omdon banut ban keli shu ya u. Ka gospel jong utrai. Ijinyaro eme ko kres. Te kumbangal ong mene. Mentakas ngi duai na ka bentak itu ki bedon hapo pacok ki koidi. Namar naga jingpulehi piyo sngo naga jingpule ke benengkong ke jingpule ke baar badru naga jingpule jong ke gospel ka liturgi ka kren sepang ka jinglong ban it bad ban penpau ta ka jing it jungi yau blay bad ya ki para marjan haoi hang ne namar ngai hapo TV kumba khat pra hajar ngut ki briu kila on ya ke TV pan pe ya ke mas tinga kwa sa yisen ban ai blay ai ban lakmen bat i baphin mo ki langut ki nurse ki bayarap ingi hagane kapor corona de hagane kapor bala lek mentang don corona shu de ngi yarap ngi de yarap ngi sungu yaki na benta ka jingkloi chungki ban yarap ingi bat kumang ong mene ngin duai na ka benta chungki khamtam bakin le bhai kane ka final exam bakin yo ya ka marks ka bahe badru bakin pas bah bakin yo ki kam ki jam ki ba ki tmu mo kamtam bakin yo ya jing kimen ha ka jing im jongki kali tu ji men dak sngi kuma ong mene ka kren chipang ka jing i pada ba kren chipang ka jing i do not usdang ban kende mo dil se yong tuk hoga ngila ban kren shibun ba halor kane ka topik halor kane ka pang nomor ha ka jing i mdon mit mdon kenta mdon sngi mdon ya
menomnya keren namar kedai kita kebakta iki beriu baro dia tak tahu ngilapan keren baro aci sengiru tang bahak kemas bangi hapan penkut wud namar adik kerui beji dan sakawi kemas dengan taraingin la ban yemir jingmut shibun tang bahak to kan neki poin yo le se ki jingmut ki jing perkhat ngilak ban shim na ki jing puleg bam ta kasngi ande shwa bangan le ka tangan itu APUA jing itu kana biria na ka kot ka bal thot da woi padar Jerry Oberos ka pakerteng Christian Musing u father Jerry to ha kana kot bahana la don ta wei u para bangek mo long pa u bawan syaka cat pla bawan play laki pop daw la rung u sedang dak tin penawang ha katem pa kun mensim kuit ko pa nga la le pop shibun bha la kumba ar benai mentang klem wan play ki pop junga tu padar ong to play ta ki pop jungpi ta ki pop jungpi to tau para bangek ju ong padar nga ikba ya kata ka lok ngala trisitom borobor ban yo kam yo jam ban penbiang ya kani ka lok badru ya ki kun padar ong kata ada kendai ke pop medei bo mila le pop hendrei mela leu medei kristan nu ba janai ki briu kadi ben bud ya kanu sajung me nama ba melek kumta utau para bangai juang em padar mendei kumta ngatarai ngamla ada ben long model padar ong bale em namar kata ka lok kam dei ka lok jonga kadai ka lok jong para marjan wong kadai ka lok jong para marjan kam dei ka lok jonga te hoi kum kata ka jing ik ya ka lok kam dei sha ka jing ik ndrei ka dei ka jing kwa brai yo le sing la ben ong bat ka jing pen keng ya ka hukum ka jing pen keng ya ka hukum jong blai ka gospel ka bangi pule mendak sngi utau riu start uriu tip ya ka an wan shau jisu keli wong konong hikai ka hukum ka ba krau tam par jisu ai tu jubab ka hukum ka ba krau tam mat ki banengkong ka dei kene terus ngap ke Israel ijo blay don tang way try blay bet meni ijo unu do ka tanut na do ka mensim na do ka bor na do ka jingmut jing perkhat bar ka baar hoi utau riu shampang u klem kli yo jisu ka baar par ka dei ka ei u jisu la ya tu lupa ban peni ba ban ijo blay ban ijo para marjan kalong kebetulan kam hadu kata tak kamut ngimla ban ijo blay la dangim ijo para marjan bar ha ju ka rukom ngimla ban ijo para marjan la dangim ijo blay kalong kum kitu ki ka pisanar ladadon udak tang siliang kam don jing mentoy two sides of the same coin tin pareng ladam don udak don tang kedur jong tu sing katu ka pisanar kam don jingmut kam don baliu kam don dor henry ka don dor haba don atli ki jing tho shabro arliang ka jing ijo play bergaji ijo pramarjan do kalong kumta ngimla ban kantai jawei ya siliang ban itang siliang em kamla ban long kumta tak tahu kadon kawi gijinya tu kana shpang to wei u mong padar badon hata ka monastery taki pos nem ude udon hapo ing mene uduai klang bau jisu un pau ha u kaja sisha ha kawi gisngi u jisu wan pau kat bau dang duai tang kum tahi mesti sekian udang duai ka baje monastery gatit no tong bad ukun mau bo hap ban ai mau ka jingbam ki beduk namar man la ka sngi ngam tip sngi yu ki wan ki beduk ha gate jong kata ka monastery but kini ki monk kini ki padar ki ajing bam ki beduk ki hajar ngut ti harta ka si ka bau udang yu jisu hadin asaken lai saken kata ka baje jong ka monastery gatit umi da ka bas ngosi ba uklem la ban kren baru jisu bapawi u namar bau deu nong pej jong kita ki mang baro uang dangam lek menga klempep ka sami jingkul mar lek lai kan ta usam yang kata jingbam kita ki beduk harangkat bat kita ki wepat ki padar ki mong nah den lai kan ta ukwa wan rong biang chapel uang tip jisu dang ap nam ap shne yanga adam ap lo am lele ngan lek pej udang don na em nda wan pai sedung mene pitip hi u jisu dang api u dak mat bepuk samar ki wong namar ba mi peni ba mi ik beduk ki betoy
nak kata kadau ngaap yeme bat uta umang ki ong Ukraine da ki pokan ta war Jisu kata ken u Jisu naap yengi lang ilong ki bakloi ban ik ya ki beduk ki betoy ya ki tu ki briu ki bedam kam u Jisu naap yengi un kerku yengi un kren yengi ladang ngilong ki bakloi ban peni ya ki jing ik jungi ya ki para marjan jungi ta kadau ngimla ban ik jau blei klem de ik la ki para marjan ban ik ya ki para marjan kemut benlong ki basbon benlong ki ba sngau na ka benta kei ki ba kini ki beduk ki betoy kei kini ki ba shala ban beng ki sngau bandrung ha ka jing im jengki kata ka ba u Pope Francis uang ngidei bandrung ha ka jing mut jing perkhat jeng ki beduk jong ki ba shala beng ngidei bandrung ha ka jing mut jing perkhat jong ki du bedan po surok ki sngau kumno habang ngirung ha kata ka jing mut jing perkhat jengki ha kata ka jing im jengki ngin tip ya kei ki jing ek ba maki ki don pada bang itip klempep inlong ki basbon pada bang isbon klempep ngin ya kendu biang ya ublei uji sun ap yangi ubleiun ap yangi kad ba ki imlang kasalang kam hikai yangi kumta ki imlang kasalang ka hikai yangi da kamwei ban ij la de om ban ij kiwe na kata kata pi ladang ala long MLA kamut lai mala ka ying ngala sna Henry kinong tap bud jong apat sinayang am ai kata dia tang kanuk sa Henry kata ka dia jing hikai jong ka perthaipat kwan nya la de nyim nyo ya ka jing don kam jong ki wei ki beduk ki betoy ngakan mau ke jinja jong kebadon ya ka wei ke jinja idan arngut si pana ki be ya keni kendau mana ka por ki sai wan ban pak terwa mas ba itai wei ni yap no khnang bakin yo ya kata kendau ka ban kong ka ba he sai wan terwa mas kong sumpah duai nak bentar kapara cunga bak niap no kapararo ka duai untuk wamas ba kamen yo ka niap no namar ladayap tak mut la yo kendo ikum kata ka jin kum kata ka jin duai ro ngidang pak duai teng teng kane ka pen iba ni kuat tang yele de ni ik tang yele de kali tu ji ka ong ik jo blei na do ka tunut jong pi baro bat ik jo paramarjan ndai ik jala de ndai ik jala de Hendak ke pertai ke hikai badengi mar kongpong ko mangong mene. Ijala de. Nai iji kiwe. Te nak tak tahu kali tu ji mentak sengi kapan kan mau kenyang abad dipi. Bangi hab ban i. Ya lade ya ki para marjan ya ublei. Ban i ya ki para marjan hoi kalong ka ba tang ba kam da do kata. Nak tak tahu pidon ki bahieng ngasem ki ba pi pidon ki samla jong pi ki ba pi pidon ki beton ki ba pi namar pi ke dur jong ki pi jing ba briu jong ki kum ba pi yang ngam ba briu te kasuk ban i handai ban i ju blei namar ngem yu kalong ke ke ba te nak kata kataw ka liturgy ka khot ka weri nga ba pi kam tam ka ne gasngi kum no ban i ju blei kalong ka ba tang ba kam de ka ba ha ka jin sha ladang i ju blei kum bang i ya ki samla jungi ni ya ki bahyeng jungi ya ki basem jungi kalong tik ro kumta karu kom ban ijo blei haba pi ijo no you know kadi ni em pi kwa ban don rengkat bat ki de ki po kanta lek hanan polok pen yu se kanta itu ki si jur ki shong te ki ya kwa ban shong lang ki ya kwa ban don lang kata ka jing it lada la ya jengai la ya text message la ya pa message tentang maro simit text namar bayi ik palat kadi benlong kum taro kin batu blei kadi benlong kum taro batu blei habang ik jo blei kemut ngidei ban spend time pelut por batu blei umdei hanan polok haying ru long ban spend time batu blei haying mane ru long ban spend time batu blei man pelut ya ke por batu blei ha kana ono jaka bangi don mlei pelut por batu blei katakan ke badon kam katakan penpau mangiru ngi je ublei namar ublei wi jingi do kata ka gospel jong yonis ko ong kumta kalau nong ka banong hi dangi pule ya gospel jong yonis pej ya kading pena kading gadak ka ci jong ublei wi jingi do kata do bau pa ya lau kon mamroi ti kata ka bangir ngini ben siu kalian ya ublei dah ka bangi i kum nongin i dah ka bangi pelut por bad ublei ka banong ka baar kumba bat iba ik betoj jong pi pitang kata ban yo eka message ne pi pa eka message bat ublei ru ngila ban le kamta
ublay ulay ngi ke mobile ke bahe bah ke Bible. Ulay ngi ke mobile ke bahe bah ke Bible. But hang to ha Bible ublay upa ngi ke message man la ke por. Play kenya ka. Play kenya ka. Pulay kenya. Namar kata ke pen iba ngingi it ya ublay. But habang ngilek kemta klempep ngilak pendep ya ke ba ke hukum ublay ke ong ngi menta kesngi. Pen it ya ublay badru pen it ya ki para marjan. Dia kena kemas. Do ngini duai ken ko para pengej. Kenang ba ngin long kita ki Kristen. Ki ba ichi sya ya ublay badru ki ba it ya laki men ki para. Kenang mangin yo ya kecing imbam cukut. Enero ya Yesus Kristus. Junom la junom. Amen. Do ngin ye yang bad ngin ya play la kecing ngej. Duai yau blay pa jungi ubalai it jingi haddu banda ai lau kun ban pen em jingi ka jubab jungi kalong ngi karpat ya me ko try karpat ya me ko try kijing duai kirungai ramen tau pa bu ko jungi bishop jungi kilingdo bar ki katekis bakin Kenya la de kum ki shakri basisha jonga kanhun jumki ngi karpat eme ko try ngi karpat ya me ko try na banta kane karampai kristan jungi baha kajing dei para briu jungi ngin long bar bor ki bakloi baniarap lem ye ki weipat ha kajaka ban khmi jingerap na ki weipat ngi karpat eme ko try ngi karpat ya me ko try na kabanta iwei pa iwei nangi ba utrai undan rengkat ha kajing kwan lalot nangi kabalong kadau jong kajing sniu baro ngi karpat eme ko try ngi karpat ya me ko try na kabanta kito na kipara jongi kibada kajing kwan lalot kila shet kalaya kajing etiplem ngi karpat eme ko try ngi karpat ya me ko try na kabanta kibriu baro bakin pai shau kris ubal sius pa iki dala ka jong kasnam bat wayat sat barbor nabanta jongki ngi karpat eme ko try ngi karpat ya me ko try sa isin ngi duai na kabanta ki I bapen I aiban lakmen makin yo yo mensim bakut bakila ban lebay ki exam jongki ngi duai ro na kabanta I pa jong I Davida
ibadai nong tri hapo media jungi I pa jungi stom ngi duai ba miru inyo ya kajing koit ngi duai nam ta kajing thai juga mensim jongi ba karmujai mal keten jungi no hikai pos kret hat ibaklat menshi sngi o try on ai kajing thai bam jukot naga benta kan ngi ongi karpat yemi ko try ko pa mela ai ka sabut ka basai ya ka jing e jong me da ka ba pha yo khun jisu ban pen em yangi to yarat yangi ban ai ka sabut jong ka jing e jongi ya me ban i ji para marjan na ka benta jong me ngi pan ya kane dau Chris utrai jongi amen ni shong jitrua ya duai komen ko para bang jing kinya jong aba jong pi kan long bapyang hun hakmat ublei pa badun bor baro try yang jing kinya ki jong pi na ka dan ta jungu ke ji men toy yang lang jungu hi baro we kok pa top diang ye ki jing ai jongi ki bangi troai ka broms em jong me ai bakin long ka jing kinya ka ban sai khu ye ki pop jongi ngi panya kane dau Chris utrai jongi amen utrai undon rengkat bat pi to ken tiu ya laki donu i ken tiu ya ki sha utrai dong yin yai ngu yo try ken rat ublei jongi ka shong ho bat ka de kok pa badan bor barobat ko blei bam jukut ka shong hok bengin ai ngu ye me man ka por ban man ka jaka dau Jesu Christ utrai jungi u Christ ulai snei kata katai ki pop jungi barula jit banwan long breu na ka pok ka thai soti da ka ba sha shi tom ha gading na ula palai yangi na ga jing ya bam jukut badda ka ba mi pat na ki bayap ula ai hangi ya ka jing em ka bane junom tina mar kata lember ki kanhun angel lember ki pat bab neng baro ngi pen benai ka burom jong me da ka bayai ruai
shisha melong obo kuit ko try katamay jong ka jing kuit baro namar katangi karpat yami do pen kuit pen kentang ikini kijin terwa jongi da ka bapayo men sim jong me kum ka umjer halor jongki bakin dup kalalong yangi ka met mar ka snam jong utrai jongi u Jesu Christ hakapor bala dino ya u badala ka mons ngau bah ulap diang ya ka jin sha shitom ula shim ya ukpu bada ka baingu ya me ula kedia ya u barula ai ya u halaki senran u ong to shim bato bam na kane pi baro namar kane kalong ka met jonga ya ben IT na ka benta jong pi ha kaju karukom endalalaya bam ula shimi ka kuri pada ka baingu biang yemi ula ai ka halaki sendran uong to shim bato di na kane pi baro namar kane galong ka kuri jong ka snam jonga jong ka jutang bat mai bat bam jukut ya ka ban pen mi na ka ban ta jong pi ba jong ki babun ya ka ban map ikipop to le ya kane ban kan mau yanga ka jing maya jong ka jing ye ngi ke pen pen trai ka jing ya ba jing mi pal jong u ngi terwa ha me ko trai ya pu jong ka jing em ya ka kuri jong ka jing pen em ngi da ai ngu ai dem namar mela nyo ngi ki ba bet ban yang hakmat jong me bat ban shakri ye me da ka bas ngo ret ngi kar pat ye me ba ngi ki ba yo ban ta ha ka met bat ka snam ukrez ngin long ki ba pen ya tali ka way daw man sim ba khoi to kan mau ko trai ka balang jong me ka bala priang hasat lak ka perthei ba to pen janai ka ha ka jing e Rengkat ber Francis uk paba khoi jungi u Victor Bishop jungi bat baro kilingdo to kan mau lemru ya ki men ki para shindrang mat kan thei ki balayo thia da ka ba karmen ya ka jing mi pat bar ya baro ki bala khlat no ha ka jing yisne jong me to pdiang ya ki sha ka jing shai ka khmat jong me to yisne ngi baro ngi karpat ye me rang barang kat ber kamaria the suti bu khoi ka kbi jong ublei u Joseph ba khoi ju kurim jong ka ki apostol ba khoi pat baro ki riu khoi ki bla pen so bahaya me pateng la pateng ngin dub long ki babit ben yo ben dalem ha ka jing im bam jukut pan ngin yaro pat pen don burom ye me da u khun jong me u Jesus Christ da u lembat u bat ha u kan long ha me u bleu pa ba don bor ha ka jing long ka wei jong u men sim ba khoi baro ka burom bar ka jing yaro ju nom la ju nom Amen. Kumbala hukum yang ngi daw nong pen em, bat kumbala hikai yang ngi dagak tin blay ngi nut ban ong. Ko pa jongi ubaha beneng long ka bakhoy ka karteng jong me. Kan wan ka hima jong me kan long ka mon jong me haga kendo kumbaha beneng. To ay ngi menta ka jan Ban ngin yo jinya dana ke jing jar baro kan bang idang ap kmelenti ya ke jing kermen bakhuj bar ke jing wan pat jung nong pen em jongi u Jesus Christ namar ka jong me kalong ka himan kabor kaburom junom la junom ko try Jesus Christ me bolong ki apostol jong me ka jing suk ngai happy ka jing suk jonga nga ai happy wat page ki pop jongi Henry ya ke jing ngai jong kabalang jong me bar ha ka jing subun jong me to ai ha kai ka jing suk bar ka jing yatali ka we ka kum ka mon jong me mame uba im madu basan shar junom la junom ka jing suk utrai
kan don borobor ringkat bat pi baro to ngin ya truai kada ka ching suk iwei pat ka ching suk bat pi Nêu và kết nối của chúng ta thấy Hakmi ukun lam rod jong ublay Hakmi ubakit noy ki pop jong kaperthei so kito ki balakot sa gajing kawai jong ukun lam rod ko kan rad umlong misung hok men rung apo ka ying jonga henry shuan tang ktien kaman sim jonga kan sakhia hi kamet ngasnamu kris kan ringi sha ka jing embam jukut amen in pediang yau jisu habaro arukom sumba pediang ta ka jing don burong
Yaduai. Kutroha Jesu Christ kayu karis kabangilap diang kadai ke sakramen jong kajinget bat kajing kermen. Da kajinget ngitip scam mamedon teli ha ke sakramen jong kaduan bat ha ka donut jongi. Da kajing kermen ngiti kena bangin yo ya kajing embam jukut ka pamela kular. To penroi kutrai ya kajinget bat kajing kermen jongi. To kerku ya i bapin ya i aiban bat ya i lakmen ki banto ai ke exam jungki. Me ubolong utrai ukundrat jungi junom la junom. Amen. Utrai undon ringkat bat pi. Ublei badon bor baro un kerku ye pi bar ya gajin tmu babahai jong pi. Ukpa baru kun baru mensiem bakoid. Tu ya leit suk kamas kalawai. Ngi sungongu iau blei.
Burom hak power kun berhamun sin behui. Kudunut behui tang jung Jisu. Kumar ya kuno ira Kristen. Kita